kini ki seniang filap ni hini kini long ki babiang bhau ki met rei na kaliang jonga pada ngampat hun ni kani jinglong jonga met marusya pentlia ki jumbam umdei ban su buri khamtam ni fi student umdei ban buri su para menta kan thau biang ikini ki seniang kan long ka bakhadu kani kadai ka ba lasu ka jing ai jangai yo new glower yakini kisniang bangan thau ikini kabide phang kani jungbam donga clear te katum jingpe jonga ki kiu hi ka jingkhia hindai ngampat dahun ni kini jingkhia ka ngai i namar balai ka don ka jingthut how tu jungbam bangi clear what you feel ki student ka ngalapan pau hi ba mission ba don we room clear ba ki thut mane kisnya kum labam ha yune temita kam numpher nga ka formula nga kliang no da ko we ba nga punduna yune kum kini room clear ba don ka jing pun thut ka por ba bam kisnya ngen kum tai no ban punduna ki ke ka be dei phang ka formula ngan menta ngan ai no da ko we ka formula kini ka be dei phang kani ka formula ka be dei starter grower finisher ngapates Soviet lactation kini long kibala biang bha ba kombam sniang ki pura bha te how ne grower ngachem ba don ka jing thot nget noi ka jing kiu ka jing khia ka kiu te kampada sacrifice ma padai bang ta ko kombam kidai ban bam mut ka be dai atak saphang ban kin la ban bam ni chuo ngadang ai ni ron dei ngan ai chemical kila ban bam Hendrai dah ki ai mkada kamdan jumutoi nama da kimbam hi klem da chemical ipi ki student boro ngapat ju paju hikai lane ki kebede phang ban sma ubi jumbam ngapat hikai phang tun mar katu ka minus ya ka 14 te kebede phang katu ka rokom at itu ban sma ubi jumbam ngasa share ba ipi kini gide sedang bangan tho kidai kibel akut ya ka jingai jongai u global ngai si spa kilo kini atli ana mara kala kam islam palat nai u global temata kini pada kan long last u global ngamdan su postdoc ban clear ya hap su ten sna be do finisher ngai dan do soviet kalong ba kan islam ban kiu ga group da ai do finisher kan kloi ya tu song ham kamon ki ta kidai sniang sambai pada ai do soviet kam duna ka fat kam nam dom ka jing thut ka bai dei phang ka batho do ni jing thong a de thong an su ap be post screen khang ban ban than ka pot ngla be tho ikini ka bai dei do tu jong ni u ap kam tang ki phi ngan tho la bi ni ki snang asli ban tho ikini bat u nombor jong score ngade tho pa apa met ne tang ban suk ni wiru ngade te ka bai dei phang ka tarik ka phila ban in ne khanang ban laj kani ka tai ka jing atatin dan de ka jingli phila ban in ne ka tarik bam tasngi 6 baje 8 minit Monday khandai tarik February ka dei jong bam tasngi ka jing sha de ban tho menen rei dei su blei ta ka daw ngala pengkria no sakaba tasngi phila ban in ne ani ngelak lang betu chemical badai ban jumbam ban pendang ni jumbam nga kle marba kim dabam ha de takadaw nga sekolah ban ayu ni chemical lah sau kuno kilo nomor amdu sau Uriu Arnyo nah itu nomor skor
mentang pendap ini akan bisa compare waktu pon adab kay day em ane filam ni haka street nga thawi kani sinya kadon sau 4 kilo jong uni unriu arnyo menta pade filam ni ne ba kala poi saka sau pu nyo kilo kani sinya ko bakut nomor unriu arnyo filam ini kala kiu ha sekia tentang compare pada sepang ke beda itu kom aibam ini jumpa tay jeni apps nga aibam begini filam ini ba karkom starting bang ai ini siang ke badan si sapu arkilo kini kiu bela benda nah kani nga sedang sementara pada kala poi si sapu nyo kilo sementara kala day ban ai finisher no ini siang nah kani lao ni sau kilo mentah pada la ngamut ai ban kini siang dari finisher ngap sedang nak kini pada benjong kini siang apli ada ban ai sau kilo sista 10 gram begini di apli hakasi mentah ngan thau no ek bakoi kila siang hela kini ubal tu silap itu tempat kini ko niang pelak ini sau kilo nah sebenarnya bukan dulu mentai kene Pak untuk apa ini alur sau real life Pak, ya. Shonsuke lembar lapnya Ardosa Unrio Laisra di skor Sausan kilo kene kadon kawan kene bakut kil nombor Unrio Laisra kg dan tatlar ni haka ni strik ngatho gani senyang ka poisi 10 kilo agba menta pada poisi 1 kilo dengan ka kiu si 1 kilo ka kiu extra dai kani pada kini senyang baro ngam ai da finisher na neu sofiet menta nga pre jembam kini finisher bat ngan atat gini ka kadon tu formula sepi ki student baro patang ala ai yepi ngala pengkre ini ule batonik namata bangan ai tu ka formula ka ba ngala share sepi namar ketu formula kanam don jungthut kum badar ini namar ha ketu formula ngala kentaj ini sing terso ba benthut ini jembam baro ba sa pengkela ban pembam ko
Yang ni siang tersung ngala penduna. Aku tu formula berkemai. Dah kebetulan yang di Lebartonik benar lang how tu jengbam. Tapi lah ia tak ni kabinai sepang ni. Di pigi student ai mi nak dek. Di pigi student aku pernah dan seperti yang sepang ni. Kidan ngetrend di pigi betul dan kibam tip sepang ni. Uni melaset ini udah bahasa ringkuas sekisiang kemudian kemal itu semua ai udah ban sange ban ai kemudian hal ai baik man kupor lah datang su sange ban ai di uni siang kim nembam su jembam de kiwe ban laj nak kata kemno ngimju ai ban kle lang ban jembam hang por pi ai bam pila ban ap lang uni bat ko ai di siang mar uni uthiang udah khur de jong upe ini kadang kadang tiang de hau jumbam naik kle ai extra por bagi ai jumbam kle bat ne kembasi spa gram haka si liter ko sa ai bat du jumbam bagi bam man lak sngibat inde bat kle por bapi kle jumbam por bomit marwa ini inde ka sawan ra ka jungthut gisem bo ka jingle jong ne molasses de kabede atak sepang une bi komplek no lapoi minta harus kata ngapawan rai minta lapoi une bi komplek filap ini une nom dan jungthut ya kisniang ba pengkha yo sofit yo lakshon filap nai une tang ba kabe une bi komplek oral doi ngin ai man kesini de ban ngin kle lang bejembam tapi kle rolong ka jumbam sma jumbam kan nang pher nang sma shu andre kan khate pat ya ka protein ban lai khate ka protein yo jumbam yo ne padang itu ai extra la tapi dong kat kum ka jing nang kam ban ai ki ya pilap ni hene kini bi komplek kini ki yo he po online tambolong online ngam de tikna ba don ko por biang ka quality don ko por biang don ko por ki poi bala expert date ru hap refund tu nda refund pat apo ke niki online ka ban sunon ni ka account jung firu di ta kadau ngiele ban penbiang sepang na don be hapo dukan hi ha ka jela jung ni unde phila ban yo la don kam phila ban order na ki na po tu ber ne pot nong stoin ru ka bidai sepang ni unde long ban ai man la ka sni ki sniang ni bi komplek ni de bapun pang bam ni senyang bam penduna ka jing clear bam ni senyang bat utrei ru sakawai ka udon tu ka jing pang ba ya ki senyang kinu bisa blend ha ban yo ban yadai ban sho ban lane ban bam ni siar ki ban po sem uni dawai udon ka jing das pang tu namar udon uni esin methanol bat kini ki calcium ki kiwe de don bat ki vitamin ru kini ngidon kam ha ban ai ki sniang khnang ban kan kloi ka growth ye ki sniang ba ka besuk yangi kumi fi ki student nambatai fi ba ngin ai extra ini kini ki sniang filap ni hine kini long ki babyang ba ki met rei na kaliang jonga pada ngampat hun ye kan ni jinglong ngamet marsha clear ki jumbam ndei ban su buri khamtam ni ngampat de ibang kom kiu ke jing he jong kini kini sniang kat jing sya ki de ban nang kiu susu de ban tang kani ka ba pi bangala da tho kam de ban wan nak tu ka de ban tam bagi ai kat kum ka tu ka jing batai jong ka tu ka schedule kom ai bam ni siam namar ka protein de ka bakhlain ai kini de ka kadau